Tentang video jingkran ke makhado nagalian jong I ksiu jong I paim olim sing I Dr. Longnam Kharpuri I balong mentah I nonghikai hanti hapo UCC College barang juga por ilong nu ka secretary jong kami Khlia College Teachers Association to wish good news sebila walang ni sini ko sorry. Kubleishun Salamani. Just a correction there, number doctorate, but aspiring to be. Thank you for that well wishing. So kublai fi shibun karo kasri ka basuk, but kajing kublai fi yakani kajing yalang barok ki dekat jumpa kasih jantia welfare association. Ki balawan yalum lang hakani kasih kabakat pang bat kabakrau bang yaraki yakani kajing dap sampul senam. Jom kani ka kasih jantia welfare association. Nasmuk men bat nasmuk shibun yapi ba kila ay lat yang berkeran shikitin akan tin hakum kani kasih bakat pang kajing dap sampul senam jom kajing ya denti kajing syakri bat kajing ya itli jom ka KJWA hakani kasih ngawan bakat mau ya ibe nakin long sai jom ka KJWA ibalong inam yalang jom ka jok ka balanet ipa im odem sings in us in jom ka hima khairam but badai ipa im jom ngakwa ban ai tang jingkran ibalingkot ban kemau ya uli rampan dalam la khaya ipa im odem sings in house nam khatne spa rio yim tep tikana ya udnai berkatarik balakha ya I henrai ko bala ong haki por henrai baki brio ki dang ken laki ayong baki samoi la ong ba ya I la kha ha por thum re hodam ka bomot ha por per MAA ikme jong I ide ishini kiri bad ikpa bad ide ikomor bad nengnong ikme la klat no ha por ba idang khana pha ba ila abi la patsam ye I da ikme san irat kiri ipa im on 6 im ila sedang ya ka jing shong school jong I ha lore to convention law but hadin bala sen ya kasin admin school house nan khatkanai spa khanrio la alekan pulian no ha kani school but ila sa aru ha pa school kum border ha kitu ki por ila no baning kong e o khana khasi banrung ha po sin admin school kum border house nam khatkanai spa khatkanai is im la crossing jong ka hima khaidam ila khlat no but I onam sings in ha ka jinglong khana jong I ila de banchim ti no ya ka comes in jong ka hima hadin kani ka jingkhlat no jong u kini jong I namar ka jinglong khana e jong I la panya chipor ya ka hima da I Samuel in kum region jong ka hima baki ong ha ka tin phareng tan hadu pa ipa in onam sing ila biang karta banchim ti pura ya ka jinglong in ramba jong ka hima kumta ila hak bat penkut no ka jing kuliah hadin ka junior Cambridge hakitu kipor ikme ikun baningkong jong ipa im olom sing ide na kajat kur krim nujat patna I la yo khatwing mut ki kun kata hanyam mut ki kinthai bat samut ki shinrang onda ila khlat no ikme ki kun baningkong ila yo yang ya ikme ki kun na kajat kur khatpuri bat na I la yo khnai mut ki kun kata san mut ki kinthai bat samut ki shinrang haka jing im jong I bat haka jing long si im jong I ipa im on 6 im ila trei pun ki kam ki bayade bat ka jing ha jing miat jong ki khun ki hajar ki hima bat ka jat pen riu habaro ki kam man pen roi ya ki hima bat ka jing men toy ya ki khun ki hajar ipa im on sing ila trei barapo ringkat bat ki ramba bat ki bakrau jong ki hima haus nam khathandai spa apu pra ipa im olem ila shna no ka yin sat ka batmai hasmet namar ba ka yin sat ka berem kala khapnya e ban pendap ya kan yang ka rukom bat ki jing dot kam ki khun ki hajar katu ka yin sat bal atei kala ne hadu bala penthamai biang yang ka da ipa im bala jits im haus nam ar hajar saw is im la khor ila shna e surak motor shesmet henry hadin pat hagis nam khathandai spa lai pho hadu lai pho wei ipa im olem ila bateng ya kan im surak shadu thang sling bat lech sharableng na latsmen ila pom kalinti banyat kali motor shadu so inkam berkat hak asnam khathandai spa lai pulai la banyat kali red shahani krishna so inkam ila thmu ban teng ka surak shadu puriam henry la sniu bok balakhia kathma ba baar balak pinsange no shwai kakam hadin ya ka surok ashna shushu ya
Ipaim olim sing ilai I jengai ke jingdon kam ke puli putih nak benta ka roi ka par bat ka jing mentoi ki kun ki hajar hima kumtai la sedang benseng batna ya ke school house nam khat kan spa lai pusau hasmit ha ka jaka bala ais ha da I hinman jong I is sad shorty my in ya kani ke school la pli da governor kin ha ka hindu tarik ujemang khat kan spa lai pusan ke school ka long ka jing mentoi ya ke babun ki kun ki hajar hima bat kala kiu hadin sha ka kerdan jong ka high school kala along ka jing small sorong ya ke school ba professor Radhan Singh Lindo nong bri unang shong nor baningkong jong ka dorbar thau an jong ka jilla migilaya la along uway na kikna ubala sedang ya ka jing puli jong na kani ka school Henry ka jing long nong ya lam jong ipaim onan sing kamkut tang hasmet Henry ila shim bentaru habun kiliang hakajinya dan tisan pertai jong kihima kasi barok. Nadu Islam khat kandai spa apho la don ka jing khat jeliu syapang kalawai jong kihima kasi ko hok jong akunu hajar ka riti ka dustur bat ka hukum sensha. Kisiem kasi kila seng yang national dorbar hau khat kandai spa apulai hapo ka jinglong president Baningkong isiem join manik jong kahima seorang ipaim onem sing ilang way na kisim bala syumbenta na du kabasdang hak kasi national dorbar barila tre shitom man penlong kam ya ka jinghu jong ka dorbar hak senang khat kanai spa aku saw habala I kren chapang ka sanat jong kisim ipaim onem ila penpau ya ka jingsu ya haba iyan jor ya ka sanat jong I bat kisana jong kisim ki bala alai chwa ilayo I ya ka jingkala bat ka jingpen hari ya ka board jong kisim bat ila kentu pa ki khasi ki niyai teli banya kren lam banya da ya ka jingyate ki hok ki bala dan lupa hakisnam ki babut ila long president jong ka khasi national dorbar hakasnam khat khandai spa apu pra ku president ila don benta haka jingpen kre ya ka memorandum shaka Simon commission bat ka butler committee haka ba ka wei na kimat ki ba koksan ka de ka jing yai serdo lam ki hima khasi ka jing mut jong ka federation jong ki hima khasi na ka benta ka jing train lam jong I bat ka sarkar phreng habun ki liang la pen kup purong ye I na ka khusnam ka ba paukmat ka OBE lani ka officer of the order of British Empire ya ka ba la let I hasmet ha ka shitare uklan kot khat khandai spa sa husau da ulat ka asam Sir Andrew Clow hakasnim khat khandai spa saupun rio ka sarkar phareng kala khre ban ai jing like do no ya kari India but hakani ka por kisim hasin kat pat kirio rakba jokari kila ya trading ban penlong ban keshan ya kesenjuk ki hima khasi ka Federation of Khasi States la thong ya ipaim onum sing ku president jokani ka federation but ilabat ya kani ka kam hado bala pengkut no ya ka federation house nam khat khandai spa sanpau haka Khasi States constitution making dorbar kabala sedang haka arpu khandai tarik uyayong khat khandai spa sapu khandai hadinam hall shilo ipaim olim singsim ku president jong ka federation of Khasi States ila sha thung kum udkhot jong ka negotiating committee kabala adon kabinda banya kren chapang kalawai jong ki Khasi States bat ka jingyai de jong ki bat ka union jong kari India how lai wing khat khandai spa sa khandai ila yalam yang ka deputation sha Delhi ku president jong ka Federation of Khasi States ban pin sngo ya ki jingtawa jong ki Khasi States hakmat ka states ministry bat ka drafting committee ki jingtawa ki bakungsan ki long bakarupam jir ke kisin bat ki chief da ki pat ba ka ne bat pa onya da ya ko hok ten rai jong ki pat pa halor ka khandau ka siap kisien ki long ya lam jong ke hima Henry kip dai ki trai jong ka khandau ka siap ko hok halor ka khandau ka siap ko long ha ukun hajar ha ki bor jong ka jingyai ki hill state ha ki snam khat khandai spa sa tusan hadu pun riu ipaim onem sing ila jung ai jingmut ya kat ki kun ka hima ki bawan man pan jingmut na I haki kam jong kani ka jingyai le ha usnam khat khandai spa nyu pu a ha ka por jong ka jingya kren halor ka land reform ila don ring kat bat ki wei ki ramba ha ka jingya kren bat ka jing tre jong ka land reform commission ha ka snam khat khandai spa nyu pu nyu
Ipaim olim sing ilayo aban long uwe na kinong seng ya kani kakasi Jantia Welfare Association. Leksi kani kalong uwe na kikampat pa kibakadu kibai layo benta kajing im chung i. Ipaim olim sing ila akhlak na kani kebetai haka artarik urim pam kat kendai spa nyung pupra. Ila long sim chung hima kairam kumpasan pu kendai senan. Leksi kajing long sim kabajrong tam na pedeng sim chung hima kasi baro. Kajing im chung ipaim olim sing kalalong kabajilio berkabayar. Nadu kajing ya da ya kahima karoi kapar berkihok chung punu hajar. Hadu kajing ya don bentah hakikam ki bayadai ber kajing ya teli berkabha kamiat chung ngajat benriu barok kawai. Kajing im chung i kepenma pinkin mau yangi bakajing ya lam kawan ringkat berkajing kit klit. Kapuli putih kalong kanong rem chung karoi kapar. Kajing yang scam haki nong rem kiriti ki dustur berkatip beriu teblai. Haka por chung ki jing kelalam. Pat kajing syakri ya ka imlang saalang kilong ki bakham ne ban ya ka spa ne ka kerdan. Hakini ki sangkong senam chung kasi Jantia Welfare Association. Bun ki balawan bat ki balalet bun ki nong ya lam ki la ya tray bun ya nok senyang. Pat ki jing ki lami pat bun ki jing kela ki lawan. Henry ke ika berne kadai ka jing mod ka bala penlong ya ki beriu ban ya tray lam. Hakani ka por na kwa bat sot kendia. Na ka kwat kerdop lingkdop bala penni dai Muslim Negeri iwei na kikoni pa im olim sing haka jing raki ya ka jing lingku atusan senam jok ka KJWA haus senam hajar ar kini kilo kikintin pala akrani pa im kum ka jing sneng bat ka jing kin pham haka por bala seng ya ka KJWA kikintin kilo kumni kadai ka kamram jok ki baklan ban ai ka kti ka jing yarap ya ki batlot bat ki batlot kidai ban seno hakakti jong ki baklan ka jing smo kraw than jong ki bakraw bat ka jing smo dok than jong ki pat kenop pat trap kam dai ban don ha ka jing mut ban bat jing dok hat jong ki nong trai bat ki dkhot jong kani ka seng kini ki ketin jong i leksi ki dam long ki mat balam lenti ya ka KJWA hadu kini kisni haba penkut kwa berpenpau sa shisin ya kejing semua yang ke KJWA bakala ailat yang berkeren shikin tin kentin chapang ipadin olim sing sim kejing em berkejing trejung i nakaliam kayin kesan jung i ngakit bok kit ruyang ya ke KJWA bahkan nang penmi ya kinong yalam ki barat ba bagi nang roi nang par ba kasay kan nang no senyang ha ka imlang sa alam chung pai kasi Jantia bagi juni kublai shibu tingina apoy atat syaka bawaino jogane ka jing rakhe ka jogi daga bagi apli perda ya kani ka jublik siar ha kani ka sing pemerintah te bis ka kepala phi so alam sobat ka manuskrip sini yang bagian ban le ka kam Batalong kepala penggol pada kesah kopi nampakkan hamsuk untuk mentajungi begini apa ini ipat ya kahaga cup saat mau ne kesolir lasem senen te gila poi su kepentar bakut ke buaino te kabakadu kalau mencuci exercise kenian nomor naso po kala buat kidit te kam dengan no se ko untuk meneng ya pendak ke kri di jigtip ki mau berdor ki pesontan sibun te kene ko por te subha ban ya ai ki taktik bejam ya gini kira berat baru kita lagi saya kecil sakti kata deh tentang bentar jongki berkira keren handai nak bentar jongki ni kira kerau jongki seng kibala IT ya kapor kibala IT kecil ke jongki nak bentar mencekri ya keri bekerja negeri nak bagi seng ya keseng KJWA tidak paling kibabun kini kira keren nak kapor kini kibala kamhe kerta ke jongki kencu ya kata kita pelajari kepor bagian wan pada ayat kejengkeran kodor pada orang kejengkerku yang amat nengek kalau kumju ipi baro kumju rui samla longnam di pada ayat itu kejengkeran kita kodor sibun ya nak yang juga em teker kepor kita berpau kejeng semua ru ya kita dekat keseng kita pada tracer hem lalu bagi penkre ya kita kejubli kita pada IT membensin pan pelong ya kita kejengkeran kita berjawab terang bertajuk di semua pada ayat kejengkeran di kejang sesetak ini bermain semua ya yang baik untuk juga mereka
karon kam ado kani ka sound system ado kini kijikon kam bar ko kini ka seni kila ya taran kam ini dulu dengan seni ka pun create pun tenaga bertajuk ki ya play kijikru berdo na benda kijing merah ko supi ni di kijikru play ko ham kerpame kalau ni play ki nong nation bentan kini kalian jo kini ki pioneers ki nong sen juga sen ado pun play ki bare adon na kini kupor pangapai ki yang lain jo ki kam lagi jo ki jingkit clear ke jompi hendai bila sa skor ke jingkar kerpat jingin keseng lawan mana akan si bagi bagani ka jingon jompi ke de por kalong ka jingkar ku ko background na berta jingin keseng na kalong ka jingan si bagi na ka Malaysia pe kama kumba clear snow keseng ke JWA kalong kum kawa ya kawa la pelong de kisna ba in pair tributaries te wei na ko wei ka dong wei na ko wei ka chaka wei na ko wei ka jingai wei na ko wei ka jingai hendai kini bor ko ya tu lang ke kawa ban ai ke jing sedri ye kri ke ja kri tu kene ke jing kon jong biru kene ka continuity ke jing beteng ke ta ka legacy ke bagi ne ke nong sen jung ke seng te ku blai subun te kum ka dak ke jing snomo tu ni agi di thakti ni baro ke belawan sedri ke jing na ka ke por ele ba ke jing ai blai ki ba nanam ja ke teng wei wei ka ne ke jing ai blai glum ni la ko ise ka ko tu ke program bagi khotsu hai bi baro ba ni sim benta ke jing bekre jing bang jing di bagi keseng na bekre ilong jing bekre ibarit dari simbenta bakat long ka jing mentoi de benta jing ki biwan ang ni bakat long ke jing sen na ingi bar kini barang kwa menjadi kesyaru kesyakan don dibila di simbenta dia ba film bagi ni kitin ki ba kegian kulai sibun kulai si ajar bu imslam ka KJWA imslam kari hasil bedenca kulai sibun kemiting kalma